Nongialam ka KSU, Haka Jing iadon lang Presiden Samla Kitbok lang Lamare, Samla Rimiki War bat kiwei, kila leit ban hiar biang mynta ka Miet ban leit jurip iaka CHC Namdong, haka kapor ban lip kalait, haka tei ka thain, kalalap ba haduh mynta kane ka CHC ka shong hapdeng Jong ka jingdum. Presiden ka unit, Samla Kitbok lang Lamare, ulaong ba kane ka CHC kalalong kum ka Shem ki Mrad, namar ba ka Jing Pynkha Khun ru la isen haban Shu Tbeh de ki Mombati, bat ki torchlight, habakum ni kan ja ayu iaka Jing imbriu, haduh ban sumar briu, kalong mo hapdeng ka jingdum. Katanat ka kot ka kya kalakhen daw thala iaka ni ka CHC ka jongi, klem da shim kya iaki Jing pensngau ka seng. Hakabaya day ban penba iki panel solar, batlani ban bo da ka generator machine, kumbala ajing mut da ka seng, hakini ki kendiat tayo ki bala dep. Ka seng kamla ban syupet da ki kmat, iaka ni ka Jing ki baka ni ka CHC ka hapmat, lada katanat ka baday ban pet kam shim kya, ngin haban perkat da kumway pat.